ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakambanya kol hakini ke number harum. Ka Grace Institution Bangalore ka college puli nursing ka babhatam na kabenta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Kejing bampat penmi yak result daga district selection committee jungka Southwest Khasi Hills district lajin South Nam Kinthi kata nadu usnam aja kha khandai berada penlong yak examine kala pensa hak umdom yak samla watkam jungka Southwest Khasi Hills district hak bedai bat kini ka Nyotrap Youth Council baka Nyotrap Integrated Territorial Organization na Southwest Khasi Hills district kala penlong daga jinge shong kelan mongor hak mar ka office deputy commissioner Southwest Khasi Hills district Mandawa berun penmi no yak result jungka district selection committee Kini ke arseng ladawai ke office jung deputy commissioner ban penbenano mardor yak result jung DSC dalam kumta kini ke arseng kila berngem ban penlong daga jing syak tekan ke beklambu por. Ni semungu yu nong tau bahabang ngi thlia ya kasit wai uslap habang ngi thlia baslap wai ya kasgi. Nim jiyo hakaba ke kalbang idawa nong ni uble ngi yo hare ka ba ebat bangin dawa na ki bo ja berthei ka ba ta kata. Tang unong tau bala ban penbiang ki kita wa bejongi nama kata ngasno ka dei hok bangin aingu unong tau deitat hadin ba philalek tik ba deitat hadin ba philalek kirsiutia ya ki bor juga distrik ba ki sami kisah kendit na bathia ba ga ku aru banong ba banadei ya ki kam jongi la kata snem banadei hapo ki bang la habolan ra ban bujuli KYC ngasno borong bahaga distrik jongi po DSC jongi iman hababun ke lalong dorman badade yang ilai lapawan ra dak bawan bujli KYC bat ngisayo bat penbiang ko kam tekani ka jinglong jingman hagane ka distrik ke jongi imat ladon kam ban le KYC biang borok kisam la thep kam pinamar kata ngasno badai dak jing kersiu ke jongpi kala penkendit hoj haga jing trekam jongi bor sarkar ki bor distrik bat kiwai ki don lagi jong ki ba kajing le thia thai la ne kajing yo thia habai ki hati ki yo thia ki khlai ki le dat habada ki khlai teng teng u hati u habien teng aso banai khublai phi badai kajing le dat ki jong phi ba ki hati ki ba yo thia ki kendit thia bat lese kini ki ba kin mi sakmat la Krishan ki kimi ki pa ya ki bakin pha pule ki jing pule ki ba fer hanrai Kimiokam, me kijing sneu ki balai po pap hapoka distrik ka jongi balai. Ngem keno ya ka ya kito ki kena ki bangop ha ki jingde babuai ki jingde ki basneu. Balai ki keno ya ki. Ka dau ka bani kong kolong ba. Kile ki ba shong ha ka suki. Kimla ban pentrekam katkum ka kam ka jongki. Namar balai ha ka jaka bakin petlem na ka bata jongki. Kiwana penban na shawai. Na kata ka dau. Ka masai ka ba Syai bahangi ai sapi banang ne sakmat wat nom thep lu long yau samla na po ka dong ka than ka jongi sngo ba ailam yau bala bet bantrei airat lam bountrei ya kano ka kam hapo ki department ba per ki badon hapo ka Southwest Khasi Hills ka jongi kane ka dai ka masej ka ba syai bahana ka yang jongi ladang impatio ya kano ka masej nak nang tei na office DC Kane ka jing song ka jongi kanong kotang hang ne. Hanrei kan sa poi ka por ba hang tei hak thmat jing khang jong phi ngin lek song sha than hang tei. Ngin lek song sha than hang tei. Ngin sim nang ne. Lada pimpat ai kano ka khubor. Lani kano ka jing khot ya kren nam ta jongi ba pin me no kloi ya kane ka risol. Ngin sim sada ka wai ka rai. But cho tang na ka circle. Hanrei ngin wanra ya ki breu ki jongi naki son ki ba per naki unit ki ba per naki circle ki ba per ngin wanra hakane ka jaka bat lengba jong ka por balai haka por bang ilek banya kendu ni kong udesi ukran syai khamat jongi
Wong kumno ngin penme ya ka risol klem don pos sngo thap mula kumno unot penme apartment habam don pos kajulong kum kata kajudon kum kata bat nilai aini ahang to balai pi om don pos ki breu ki banang no ki juan barabor hapo si benai arbenai da ki phongot ki wan batrai ha ki office tang cleaner nong thang shaulang la banong pihaban warana shawai hato ki brujung ina po southwest kim pat fit kim pat long ki babet nakabenta ban long cleaner hakano kono office ngikar pat namar kata ya pi ki basong hakibor ki bahakle snobha ya kano kakam kabaki try muluk jong inang ne ki khon na po ka southwest district kidang la bang try snobha wat wanra na shawai ayo khun jongi hi kan long ka jung mentoy kan long hi ka jung penerus pa ya ka dong ka than ka jongi wat wanra na shawai kata kalong ka masai ka basai yapi kinong sansyar bat na tharai yolese pila sya pen kebom hangno hakino ki politician ngala banong kata kalong da ka basai simbek yala ka jong ka bor ba phimdei ban shifting yanno ubadai ban la unla hok ubadai ban rem unrem hok wat nom sya pen beach by rupa pi piladon la ka jong ka tulop pi piladon la ka jong ka jingseu balai pila ko abamse kejut dia ka pisah na kibaduk na kata kadau nanau ya pi kenyo ka jing bamsap balai ka distrik ka jungi la jan kot hakikat sipau khat waisnam ka DSC kadang me tang sisin ba pi declare pajba unong thapkam tang tasisim ya ka tarung ya hapan daya me surok me pajba ban penyo ya ka risol kiwe ki distrik wat ka eastern west ka badang menin ro la ka no teli ki DSC post ki layale exam na kata kadang lang ba jong ka kapor ka kruwa ka basai hi na kaliang jongi ki arsen ni kren sai sapi wat no mele sop ya kano ka kam namar nang ne syakmat ngin buddin bat ngin yai buddin kenang ba ki kena samla jongi na kadong kathan kinom perlen ai ya kato ka jing pule ka joki ya ka jing perlut spa perlut pheo ka joki kinom penlong le ai kumpan penkembau ba ya kani ya ka advertisement ka baidai bakan ka DSC ka ba ya kian am takani krisol akani ka pormta ba dapat penmi na do ka pratarik nom khat pratarik jong nom ba jong sama arajar kendai kejingkeli ke mi mentapat kalong ba balai ke simpor hado arsnem steng laisnem ninom kenya usnem arajar arpau arajar point mar ketu kupon ngidon covid handrai menta arpau ngim simeu arbukhar fly of south menta arsnem steng balai ba ke simpor kat ni ban penmi tangi result hoi balai ka exam ada ban penilai la khamslam handrai balai pat ka simpor hado arsnem steng laisnem ban penmi result kani ka long kum ke jingleben ya ka hok apply jong kinong jong kisamla no apply kam apply jam pi balai bangong kalong kum gajing la ben haba pi pet ya kutu ka advertisement kawe na kikenong tu kalong ba ki ba apply gi haban long khatras nem bat arpun news nem kimdai banduna khatras nem bat kimdai bantam ya ka arpun news nem kum ka sitrik Januari arajar kar khandai te balai bangong kalong gajing la ben marpi menta lada kisamla no apply kam no apply jam kila dap lupa arp khandai la post nam house nam arjar khandai sitrik Januari arjar khandai tidak kan ka jikpan slam ban pemi result khen menta sans nam do arjar arpau arjar puai arjar puar bulai ar besau te kamut bahoy walang lo ngiyok ka age relaxation ka sans nam menta ki SCs bat STs handrai pade menta tada ula dap lupa arp khandai la post nam house nam arjar khandai ka bomut ba dah kena kejing pun selam mentau la usam la no apply kam no apply jam la kot saka live house house nam live house nam kajik kali nang ta susu kami hatu kini kisam la kibala overage kumta kidang long eligible nem nam ta kani ka kam lada kim long eligible chu mano ban bakli ya kata takadang ngong bakani ka long kum kajing leben nam ta kisam la nam ta ka hok kisam la nong apply kam nong apply jam shu balai bangong ka simpor hado arsnem steng hado laisnem kumban shona hato ka office jung deputy commissioner kan huna kinong correct ne abal pandai ki exam
Lada kalong kumta, ni kiseng balang ilong kebala klo ite. Banera be kata kumta. Banera correction. Bon kiseng balang kibala fet, banle ya kata. Kibala lain masters, kila bon. Apa kiseng balang di om kum hagi por mensua. Kibala dan arteli lai teli degree. Kila bon kibakung kita, naik kenre kiba don tanggawe kibala pas tanggawe degree lai. Hoj hagi jing sya kamla abang long kata. Handrai kumban syong na kumba ong ki kumbang yong. Tak tien bre uba. Haban syukran na tangak tien te. Namar balai. Kan balai ka super hado. Arsnem steng lai snem banle ya kata. Tangban pemi ya grisat. Tikabamot ba wala da pinle correction adu kuma full stop. Hadu way pa way udak. Ngatrai kanum simpor hado arsnem steng lai snem. Nantang ngatrai war kisamla no apply kam no apply jamru. Laban dan kibala jaru war ki admit kad. Tikabamot lada penbe grisat ru. Ngakua ban ai ka kubor syabaro ki kun samla jong ka dong ka than ka jongi lada phidon kata ka mensim ban pek tangyalai ka jing mentoy la jong ngonong yapi ngin nampoi shano shanuru bat kan sapenjot kane ka jingkwa mentoy simet jongi yang hilang baro na kata kedau ngakerpat baha ba phidon ganu kanu ka benta ka ba pis ngau khia sim ba kane kade ka kamram jongpi sim ba kane kade Manga bapi ban lam lenti ya kene bat sim ya kene bakadei ka kamram jongahi bangadei ban mi sakmat nongkong hen namar kum ha kane ka por ka bamenta ha ka bang nakal yang jongi kiseng ngim kwa ban pensitom lani ngim kwa ya ka ban dap pen klanye ya kita ki bor jongi ya kita ki manpower jongi hen rengi kwa ngi khmi lenti ya kini ki khon samla ki badon sisa ya kata ka jingsngau khia haka bedei bat kani kakam bat kani ka isu Henry pause menta ngim yoi iweiro na pedeng jongki te kani ka kubor na kaliang jonga kum uban lam khmat ya kani ka program lamba jong ne ka sni ha pedeng jong arteli kiseng bangi ai ka kubor ya pi ngi ai ka jing sneng ya pi baro ki kun samla jong ka district hi baro ka wei da pi don ganu ka jing yoi ka ba PPE bakani kolong ka bom day mi syakmat ban lam ngingin long balakloi ban ai kti kadiang kti kamon nam ta jong pi